ka bneng bad ka khyndew kin leit noh, hynrei ka ktien ka jong U Blei kan ym leit noh satia. Ngi ainguh ïa U Blei ba ïai ai ïa ngi ka lad ba ngin pynshah shkor ïa ka ktien ka jong u. Ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong uta U Ktien uba bymjukut, U Jisu Khrist U Trai jong ngi, ba la wan sha kane ka pyrthei ha ka jinglong doh. U Ktien uba la kynja doh na ka bynta ban pynim ïa ngi. Ngi duwai ba U Blei un kyrkhu biang ïa ngi da ka jingïasyllok na ka ktien jong u ha kane ka por. Ngin pynleit jingmut biang ha ka theme kaba ngi la ïoh ban ïakren ha kine ki lai tylli ki Sunday kiba la dep, shaphang U Jisu bad la ki synran hadien ka jingmihpat jong u bad hashwa ka jingrong noh ïa u sha bneng. U Jisu u la don ha kane ka sla pyrthei kumba 40 sngi ei ei hadien ka jingmihpat jong u bad shwa ka jingrong noh ïa u sha bneng. Bad ha kita ki sngi u la pynpaw ïa lade ha la ki jong ki synran. U la ïakynduh bad la ki jong ki synran ha kiba bun ki khep kiba la ïathuh ïa ngi ha ki jingthoh jong ka Baibl. Ngi la pynleit jingmut ha kine ki Sunday kiba la dep ha ka Gospel katkum u Ïoannis. Ha ki ar tylli ki Sunday kiba kham shakhmat ngi la pynleit jingmut ha ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 19 haduh 23 jong ka Gospel katba kum u Ïoannis. Ïoannis 20:19 haduh 23. Ha kato ka bynta ngi pule ba U Jisu u la mih paw ha la ki jong ki synran, u la ïeng hapdeng jong ki ha ka kamra kaba ki ïadon lang. Wat lada la khang ïa ki jingkhang jong kata ka kamra, hynrei U Jisu u la rung hapoh jong ka kamra bad u la pynpaw ïa lade ha la ki synran. Bad haba u la pynpaw ïa lade ha la ki synran, u la ong ïa ki ïa ki kyntien kiba ngi la pynleit jingmut ha kaba sdang jong kane ka jingïasyllok. Ba kita ki kyntien ki long kiba U Jisu u ong ïa la ki synran, long ka jingsuk ïa phi. Bad ngi la pynleit jingmut ïa ki ar tylli kiei kiei kiba donkam ha kita ki kyntien U Jisu. Long ka jingsuk ïa phi ka thew. To kan jai jai ka mynsiem jong phi. Bad kaba ar pat ka thew, long shlur ha ka mynsiem jong phi. Nangta pat ha kato kajuh hi ka bynta ngi pule sa kawei pat ka jingong U Jisu ïa ki synran jong u, ha kaba u ong ïa ki, to pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad ngi la ïasyllok ïa ki ar tylli ki bynta kiba donkam halor jong kata ka jingong. Kaba nyngkong ka thew, to ai lad pura ïa ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid. Bad kaba ar pat ka thew, to shaniah tylli ha ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ngi la ïoh pat ban pynleit jingmut ha kane ka Sunday kaba la dep ha ka jingïadei bad kato ka lynnong pat kaba 21, Gospel katba kum u Ïoannis, ha kito ki 14 tylli ki dkhot kiba sdang jong ka. Ïoannis 21, 1 haduh 14. Hangto pat ngi pule ïa ka jingkynduh U Jisu bad ki hynñiew ngut ki synran U Jisu la ïathuh ïa ngi ha kato ka jingthoh ha kane ka Gospel katba kum u Ïoannis. La ïathuh ïa ngi ba u Petros, hadien jong ka jingsahnarphna ïa U Jisu, hadien ba u ïohi ba kiei kiei kim long kumba u kyrmen. Hooid, ym dei tang ma u, kiwei ki para synran ruh ki long kumjuh. La ïathuh ïa ngi ha kato ka bynta, u Petros u ong ïa ki para synran, ngan leit tong dohkha noh. Bad kita ki para synran ruh ki ong, ma ngi ruh ngin leh kumjuh. Ma ngi ruh ngin leit tong dohkha noh. Bad la ïathuh ïa ngi, kita ki nongtong dohkha kiba tbit jong ka duriaw Galili, jong ka duriaw Tiberias, la ïathuh ïa ngi ba ki khlem ïoh ei ei wat haba ki la trei shitom baroh shi miet. Bad la ïathuh ïa ngi ka jar jong ki ka long thylli. Bad dei ha ka step kaba bud pat, Jisu u mih paw ha ki. La ki khlem ithuh ïa U Jisu ha ka por ba u mih paw ha ki ha kata ka step. Hadien ka miet ba ki jar jong ki ki thylli noh, Jisu u la kylli ïa ki, hato ki don ei ei ne em ban bam? Ko ki khynraw, ong U Jisu, phi ïa don ei ei ban bam? Ki synran ki ong, em, ngim don ei ei. Ngi la trei shitom baroh shi miet, hynrei ngi khlem ïoh ei ei. Ki jar jong ngi ki thylli. Bad U Jisu u ong ïa ki, to bret noh ïa ka jar jong phi sha ka liang ka mon jong ka lieng jong phi. Ha kine ki kyntien U Jisu kiba u kren ïa ki synran, ngi la pynleit jingmut ïa ki ar tylli kiei kiei kiba don ka khubor kaba kynja mynsiem ha ki. To bret noh ïa ka jar sha ka liang ka mon jong ka lieng. Ka jingmut kaba nyngkong ngi la ïa peit ha kane ka Sunday kaba la dep, ka mut, to phai noh sha nga, phai sha nga, pynshah shkor ïa nga, uba lah ban pyndap ïa ki jar ba thylli jong phi, uba lah ban pyndap ïa ka jingthylli jong ka jingim jong phi. Bad kaba ar pat kaba ngi la peit ha kane ka Sunday kaba la dep, ka jingmut halor kine ki kyntien ba ong U Jisu, bret ïa ka jar sha ka liang jong ka mon jong ka lieng, ka thew ba U Jisu u kwah ïa ki synran ba kin kohnguh noh ïa u. Kohnguh ïa kaei kaba nga ong ïa phi ban leh. Bad haba ki la kohnguh, para bangeit, la ïathuh ïa ngi, la pyndap ïa ki jar jong ki da ki dohkha, kat haduh ba kim lah shuh ban ïatan tang para ma ki sha shiliang jong ka duriaw. Hap ban ïawer ïa kiwei pat ban tan ïa ka jar sha ryngkew. Bret ïa ka jar sha ka liang ka mon jong ka lieng jong phi. Mynta pat ngin pynleit jingmut ha kato kajuh ka lynnong kaba 21 ka Gospel kaba kum u Ïoannis, ha kito pat ki dkhot naduh kaba 15 haduh kaba 19. Ïoannis 21, 15 haduh 19. Ha kane pat ka jingïakynduh, u Jisu u la don tang bad uwei u synran jong u. U synran uba long u nongïalam hi ha ka kynhun jong ki synran u Jisu, u Petros keiñ, la ïathuh ïa ngi ha kato ka bynta ba u Jisu u i donkam ban ïakynduh para marwei bad u Petros, uba long u nongïalam jong ka kynhun ki synran ki jong u Jisu. Bad ha kata ka jingïakynduh bad u Petros, ki don ar tylli kiei kiei kaba ngi donkam ban sngewthuh. Kiei kiei kiba long ka khubor ïa ngi ha ka jingshakri ïa U Trai haduh mynta. Kita ki ar tylli kiei kiei kiba mih na ka jingïakren u Jisu bad u Petros. Kaba nyngkong, u Jisu u kwah ïa ka jingshakri kaba mih na ka dohnud kaba ïeit shisha ïa u. Ka jingshakri kaba mih na ka dohnud kaba ïeit shisha ïa u Jisu. Bad para bangeit, ha kito ki dkhot ba la ong mynta, haduh lai sien lai wat u Jisu u ïakren bad u Petros ha ka dur jong ka jingkylli. Bad kata ka jingkylli ka don jingïadei bad ka jingïeit ïa u Jisu. Lai sien la kylli ïa u Petros, Petros, me ïeit ïa nga? Lai sien ba la ïathuh haduh ba u Petros ha kaba lai sien u la sngewwit ha ka mynsiem jong u ba u Jisu u hap ban kylli haduh lai sien. Hynrei ka don ka jingmaïan kaba kynja mynsiem hangne ba u Jisu u kwah ba u Petros bad ka kynhun hi baroh kawei ba kin sngewthuh ïa ka jingshakri kaba pynsngewbha ïa U Blei, ka jingshakri kaba mih na ka dohnud ba ki ïeit shisha ïa U Trai bad U Kynrad jong ki. Namar ba ka la don ki khep ba u Petros ka khlem paw ba u kwah ban shakri da kaba kum kata ka dohnud, kata ka mynsiem. Namar ka jingshakri kaba mih na ka dohnud kaba ïeit shisha ïa U Kynrad, lada jia katba jia ïa U Kynrad ruh, ngin ym phai dien, para bangeit. Ka jingshakri kaba mih na ka jingïeit ïa U Jisu, ka shakri lada long katba long, kam pynsngap ïa ka jingong ki briew kumno kumno, kam wad ïa ka jingïaroh briew nangno nangno. Ka shakri da ka mynsiem ka jingïeit ïa la U Kynrad. Jia katba jia, long katba long, Petros u donkam ban sngewthuh shai ïa kata. Kumta U Jisu u hap ban kylli lai sien. Ka jingkylli kaba don jingïadei bad ka jingshakri kaba dei ban mih na ka dohnud kaba ïeit shisha ïa U Jisu. Ym dei kaba ïeit ïa ka kyrdan, ïa ka burom ha kata ka jingshakri. Ym dei kaba ïeit ïa ka jingïaroh ki briew. Ym dei kaba ïeit ïa kata ka jingpynkhraw ïa ka lade bad ïa ka burom jong ka. na ka jingshakri ba la dei ban duh noh ïa kata ka burom ha kane ka pyrthei. Ka jingshakri wat hapdeng jong ki jingshah kdew kti kiba bun jait ha kane ka pyrthei. Ka jingshakri kaba mih na ka jingïeit shisha ïa U Jisu. Kata ka jingshakri kam ju phai dien. Jia katba jia, eh katba eh kata ka jingshakri. Kumba ong u nongrwai, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Namar ka dei ka jingshakri kaba mih na ka jingkut jingmut ba ngi ïeit shisha ïa U Jisu. Ngin ym phai dien, ngin ym phai dien. Ai nguh ïa U Blei ba kita ki kyntien kiba U Jisu u la kylli ïa u Petros, hadien pat ki ïoh ïa ka jingtreikam ba pura ha ka jingim jong u. Ngi tip bha, hadien ka sngi Pentekost, une u Petros u la sngewthuh ïa kata ka jait jingshakri kaba um don jingsheptieng shuh ïa ki jingkylli jong ki briew, ïa ki jingsngew jong ki briew, ïa ki jingkynnoh jong ki briew. Ha ka sngi Pentekost u la ïeng ha khmat jong u paidlang ban ïathuh shaphang uta U Jisu ïa uba u la len ha ka jingim jong u. Namar um pat sngewthuh ïa ka jait jingshakri kaba mih na ka jingïeit shisha ïa U Jisu. Hadien ka sngi Pentekost, ngi ïohi ki kam bah bad ki kam phylla ha ka jingim jong u Petros. Ki briew ki ïoh khiah tang na ka syrngiew haba ïaid u Petros ïathuh ka Baibl ïa ngi. U sngewthuh ïa ka dor jong ka jingshakri Blei da ka dohnud kaba ïeit shisha ïa U Kynrad u jong u. Bad ki traditions Khristan ki ïathuh ïa ngi ba u Petros, haduh kaba kut ka jingim jong u, hadien ka sngi Pentekost, u khlem kynran dien noh. Ha ka jingshai la ïathuh ïa ngi, la sahnarphna ïa u Petros ha ka por jingpynshitom ïa ka balang. Bad ka rukom sahnarphna ruh la ïathuh kine ki traditions ïa ngi. Ïa ka khlieh u Petros la pynhap sha Trai bad ïa ki kjat sha jrong. Kaba kum kata ka jingshah sahnarphna jong u Petros. Haba shakri da ka dohnud kaba ïeit, jia katba jia, long katba long, ka thiang ka bang ka jingshakri. Ym don jingphai dien, ym don jingphai dien. Namar ka jingïeit kaba pynlut hapoh ka pynlong ïa u nongshakri ban shakri la jia katba jia. Namar ba ka pynsngewbha ïa uta uba ngi shakri, para bangeit. To U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ïa kata kajuh ka mynsiem, ba ngi ruh ngin shakri ïa U Trai. Namar ba ngi ïeit ïa u, to ngin ïeit ïa lade. Ngi don ki jingshakri bapher bapher ha kine ki sngi. Kiba bun mynta ki ïakren, nga don kane ka jingshakri, nga don katai ka jingshakri. Ngi ai nguh ïa U Blei ïa kata. Hynrei to ngin ïeit ïa lade. Hato ngi shakri ne em ba ngi ïeit shisha ïa U Jisu? Ne ba ngi ïeit ïa ka burom briew, ngi ïeit ïa ka burom doh, ngi ïeit ïa ka jingpynkhraw ïa ka lade jong ngi. Para bangeit, ka jingkmen jong ngi ban shakri ïa U Trai ka don tang haba ngi shakri ïa u da ka dohnud kaba ngi ïeit shisha ïa u. Petros, me ïeit ne em ïa nga? Ai ba ka jubab jong ngi kan long kum Petros. A Trai, me tip ba nga ïeit shisha ïa me. Ai ba ma ngi ruh ha kane ka por ngin ong, ngi ïeit shisha ïa me, A Trai Jisu. Ka bynta kaba ar pat kaba ngin ïa peit na kane ka jingïakynduh U Jisu bad u Petros. Ngi ïohi ïa ka jingkwah pat U Jisu ha kata ka jingïakren kaba u don bad u Petros. Ïa kata ka jingshakri kaba mih na ka dohnud kaba don ka jingsngewkhia ïa kata ka kam kaba U Jisu u la ai ha ngi ban leh. Ka jingshakri kaba mih na ka mynsiem kaba sngewkhia, kaba don jingkitkhlieh ïa ka kam ïa kaba U Kynrad u la ai ïa ngi ban leh. Jisu u ong ïa u Petros, to bsa ïa ki langbrot jong nga. Bsa ïa ki langbrot jong nga. Hangne ruh lai sien u ban U Jisu kine ki kyntien, bsa ïa ki langbrot jong nga. Ka thew ïa ka jingshakri kaba u Petros mynno mynno um pat sngewthuh. U Petros bad ka team jong u, man ka por ki ïa kylli jingkylli ïa U Jisu, ïa ka jingkylli ki bym don jingïadei bad ka jingsngewkhia bad ka jingïaid mynsiem, ki bym pynpaw satia ïa ka jingkitkhlieh ha dohnud jong ki. Ki ïa kylli ki jingkylli, mano ban shong sha ka mon jong me, mano ban shong sha ka diang jong me. Kata ka dei ka kynhun kaba U Trai u la saiñdur, hynrei ryngkat bad ki jingtlot jong ka jingim jong ki, kumta ka rukom pyrkhat jong ki ka jingshakri, ka jingshakri ban shu pyndep rukom, ka jingshakri ban shu pyndep program, ngi lah ban ong kumta. Ka jingshakri ban shu pynsngewbha ïano re ïano. Para bangeit, Jisu u kwah ïa u Petros ban sngewthuh. Mynba me dang samla, ko Petros, me la pyrkhat kumto. Ynda me la rangbah, men sngewthuh shai ïa kane, ba ka jingshakri kaba shisha ka dei kaba mih na ka mynsiem ba me sngewkhia ïa ki langbrot, ïa kiba nga aiti ha me ban khmih ban peit. Bsa ïa ki, ai ïa ki ïa ka ktien ka jong nga, ai ïa ki ïa ka jingbam ha ka mynsiem jong ki, ba kin koit kin khiah ha ka mynsiem jong ki. Petros, la khot ïa me ba men bsa ïa ki langbrot jong nga. Para bangeit, ka dei kane keiñ kaba u Petros haduh kata ka por um lah ban sngewthuh. Wat haba U Jisu, ka la don ki khep kiba u Petros u tip bha ïa la u jong u Kynrad. Haba U Jisu u peit ïa ki paidbah kiba bun ha ka jingïalap jong u, ka ktien jong U Blei ka ong kumno shaphang U Jisu? U Jisu u la sngewsynei ïa ki. Ki long ki langbrot kiba khlem ki nongsharai. Petros, nga kwah ïa me ban ïoh ïa ka jingkitkhlieh ha ka mynsiem jong me, ka jingsngewkhia ha dohnud jong me, ban shakri ïa ka kam ba la khot ïa me. Wat shah shuh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong me. Ïalam ïa ki da katu ka jingsngewthuh ba kynja doh, ba kynja briew, kiba wad tang ïa ka burom pyrthei. Hynrei Petros, peit ïa ki langbrot jong nga. Sngewthuh ïa ki jingeh ki langbrot jong nga. Shakri da ka mynsiem ka jingkitkhlieh, ka mynsiem kaba sngewsynei ïa ki paidlang, ïa kiba me donkam ban ai ïa ka jingshakri. Wat wad ïa ka burom jong ka lade. Wat wad ïa kata kaei kaei kaban pynsuk tang ïa ka lade. Pyrkhat ïa ka jingbha jong ki langbrot, ko Petros. To bsa ïa ki langbrot jong nga. Para bangeit, ka dei ka khubor ïa nga uba kren bad ïa ngi lang baroh. Kaba suk ba ngin ong ngi don ha ka jingshakri. Hynrei para bangeit, ngi don ne em ka mynsiem ban shakri kaba u Kynrad jong ngi u kwah ïa ngi? Bsa ïa ki langbrot jong nga. Ïoh ïa ka mynsiem kaba sngewkhia, kaba don jingkitkhlieh ban shakri ïa ki langbrot jong nga. Kata ka jingkwah U Trai ïa phi bad ïa nga. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka por jong ka jingïasyllok kaba kordor. Ba ngin ong, kum u Petros, nga ïeit ïa me ko Trai. Namar ka jingshakri kaba shisha ka dei ka jingshakri kaba mih na ka dohnud kaba ïeit shisha ïa U Trai. Ba ngin lah shisha ban ai wat la ka jong ka jingim na ka bynta ki langbrot, na ka bynta ki paidlang kiba ngi ai ïa ka jingshakri, kin ïoh ïa ka mynsiem Jisu hi, ka mynsiem kaba sngewkhia, ka mynsiem kaba don ka jingkitkhlieh. Blei, na ka bynta ka burom ka jong u hi.